Te peit, oh, u la kulmar khlieh, u la kulmar khlieh, peit, u la kulmar khlieh. Wan poi u khla leopard ha ka Biological Park kata kaba don hapoh Umtrew. U khla leopard u la wan poi hadien ba ki briew jong ka sorkar ki la pynpoi ha katei ka park kum shi bynta ban pynbyrngia ïa ki nongshong shnong. Lyngba kane ka video phi lah ban sakhi ïa une u khla leopard ba um pat long juh, ba um pat long comfortable ha katei ka jaka. Kumta une u khla leopard u la kulmar khlieh sharum shaneng, u la ïaleh katba lah ban wad ïa ka lynti ban phet mardor na katei ka jaka. Te lada don kino kino ki paidbah kiba kwah ban peit ïa une u mrad, te kin leit peit ha katei ka Biological Park kata hapoh Umtrew. Khyndiat ngin ïa phai shaphang une u mrad. Une u mrad u dei uba ju im beit ha ki jaka ha kaba ka bam ka pahuh, kaba mut u lah ban im ha ka jaka khriat, u lah ban im ha ka jaka shit, u lah ban im ruh ha ka jaka kaba tyrkhong, ka shong katkum ka jingdon jong ka bam. U bam da ki mrad kiba rit baria kiba kham rit ban ïa u leopard, kata kaba kynthup ïa ki shrieh, ki skei, ki langbrot ter ter. Bad u dei artat u mrad uba dei na ka longïing jong ki miaw. Une u mrad u lah ban poi ïa ka jingkhia kaba haduh 91 kilo. Bad u lah ban poi bad ïa ka jingheh na khlieh sha tdong haduh kumba 1 meter 90 centimeter. Hynrei katba na khyndew sha jrong pat u lah ban poi ha ka jingjrong kaba haduh 80 centimeter, kaba mut 1 meter duna. Te kumta une u mrad u long uba shyrkhei bha bad uba lah ruh ban pynïap ïa u briew da kaba suk, lada u briew u leit tur kulmar, u leit ktah kulmar ïa utei u khla leopard.